Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Da ka jing ai board jong katnat ka kot yakhia jong ka sarkar jilla katkum ki kendon balabatha da ka National Center for Disease Control kabalong ka shnat rekam ka baha papo ka jingpet jong ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka sarkar India kinong tre jong ka Bethany Hospital Shillong ha ka khanyo trek mentabna jemang arajar arpau kilalet pen khoi lot ya ka ni hospital da ka basandai dawai ba da ka basait da ka ya ka hospital barokawai Kajing penko ya kini ka hospital kalong hadin baka sarkar kalapa khang kerdap shua shipor na kadaw kajing don jong doktor ubalangat ya kajing pang coronavirus ha kini ka hospital kabala banbo jing mapat ya kinong pang bad iki bahaya ngasem ki bawan up ya kinong pang ki bawan syak sumar ha kini ka hospital nakalyang jagi bor penya ka hospital ha ukorbo balapha daw doktor kentiulang sanmiet ubalong quality manager bad ha ka jog por ubalong nodal officer bad unong aktien jong kini ka Bethany Hospital Shillong Kila aku belai kerpang, ia Commissioner and Secretary jong katnat ke kot ikhya, jong ke sarkar jilla Usampat Kumar, bat kumjo ia Director Katnat Health Services MI, Dr. Amanwar, ki belai rap iki buat penya jong ni hospital, na kebenta ban ia penko ia kini ke jaka ajing sumar, kenang bandubla ban ajing sumar iki nongpang, na keleng ke jilla ki badan kam ia ke jing rap ke bekar ke hakani ke port.